nakane kapor apan map na phi ba ngawan live mentan te kaduna no ka network te saisen prolog ngakwa ben ya thu ben ya khana lang hakane kapor ba ya dei bat katu ga jingja bimo hapo pulis bajar kabalawanca menta kasngi bat ka khubor kalong ka khubor ka bahit bah hadin ka jungi layak dakatu kan ne kasngi ki benai nakaliang jo ka bor sarkar nakaliang jo ka municipal mo ki laya le ting ya ban pun khut no ban weng no ikibriu kiba shongdi madan mo ban kulut ya ka yat ka yeng jong ki pajba ban wanra ya kata ka jingku jing suba hakane ka sor silong Henry ngilayu hi babun hi kilaya le persya kilaya le haka mon lajong kilaya miru daki seng jongki benya le persya ya ka sorkar Henry tat hakini kisngi ngila benyu i bala sedang ban bed Henry warla kalaya bed la ya renti ru kadang don pat kajingmi huri hura hapadeng jongki bat hapadeng jong kapor sorkar kadon ka jing tuna jing thut hakikam ki jam mo abangi phai haba ngi pej bayade bat ka jing sam ki COB nakaliang jong kapor sorkar ngila benyu ba lami ui dekhar mo ubala yo ya ka COB hadu arar teli uta hasurok ru udan dukan apo kene farmasi mo po economics farmasi saporu hapo uyo ya kataka COB te arar teli uyo handrai ke jat bendro cungi ki parado parasnam cungi pada tangkawai du ki babun ki bamyo te kalong sya ke ba mo ke ba pensusi yaki ba wadla de ki parado para jungi ibadai hok banyo kitrai snong kitrai di kitrai jela maki kimyo handrai daki barjela arar lai ke yo bun hi ngai ki barjela sudah ki basong agatuka new market mah bala thau daka municipal apa muda ki babun hi daki barjela kitrai di trai muluk pade ki de habia song kondong habia song madan habia bata plakat ban penpau yala ki jing jinjar joki Henry sakawai pat ngai i ba kawai ka thei mo thei khasi jungi hakapor nakaliang joki officers kidang yale kat bala ban khendra biang kibawan ban le salya kibawan ban le tamsneng kibawan ban le persya nakapor sakapor hadin ba kilaya le ban weng ban pun khuj mo kibawan syong madan bunwan di jing di Henry dang don pat nang yai mi si mi pat hamtam kibun pat de dekhar hi ki khasi jungi ki lasdang ban ngej ban kongu dei lasdang ban ya ben Henry de ki barjela pade kile kumbam sutnyau kile kumbam patiau kile kumbam yosngo ki wan shong di bet hakataka kandai lat te nakaliang jungi bor pulet kanusin kinlen kanusin kinlen khandra kain ha te menta kasngi ngila yu ba hadin ka jingle khandra yu ui kharsana ngi ba kansan kawan mi ka ui ka thai kasi ka ba mo ngimtip kerteng ya ka handrai kawan ban ai jing yarap yu nakaliang jungu ngai ngi ba ula sedang ban lum ban lang ya kita gitiar kitar jungu kita gi sana gi jingdi jungu hadin ka jing wan ong nakaliang jungki officers lumno ba mem don sla membet ban song hanne ulale ban lum ban lang hanrei nakaliang jongka pade kensan kawan mi bat wan konroy ha wan peni kataga attitude bat daka baong yau tu kharsana balai mem not ban keren balai meting ed ha balai mem keren ben banga padio kita ikut kesla habau padio ta
Padio te apshua dalayo sale syong ha kata ka jaka. Mdera haba umsha shu ban syong te naipat syong ken. Haba baro-baro ki ong naipat syong. Hmm? Nakaliang ki bor sarkar ya lekat bala mo ban pun khoi ban pun suba nasispa khandai persen kilaya bet kilaya renti henry kumno do bar jela unut biang banwan song bat kumno kata kathai kasi jungi ke banut sisa banwan ainya bat ban hikai pat iki bar jela ban ainya ban penhe bat taka baong hana watiang yakini ha bali metiang meting ej palat apa mau las thu nakaliang jungu duna ha Hendai nakaliang jong kapat klem datip ka ain ka kondon kuan kasuan ban darab jot itu dekhar suan ban ai jing kersan klem datip ya ka ain ya ke ya halor jong kane gen ka basu penlerain ba mo ki dekhar nadin ha ki ale bandung ki ale ban mo ki kemen ki sahu ha daka basuk ki kamai ha kane ka jala daka ba penyeng ding kersan ya ki long kemi jungi daka ba penyeng ding kersan ya ki thai khasi jungi ha maki kitip ba ki salu ki salak bah bada ki thai khasi hi ki dei ki license jungki ndon kam ki ru da ki lawan sene sapo jala jungi dei ki ale swa ban penya dei perlok bah bat ki thai khasi jungi andala ya dei perlok padek kim juting syu ha andai bale ki parado parasnam jungi ki atieng ki asier ban pli ki mar mata bandi jing di hapo khandai lat hamadan andai nakaliang udkhar pade unut kumnom ta ha nakadaw bak gi ba ki thai khasi jungi ki don bor ki don pawar ban keren ha kio kata ka bor haka imlang salang hmm? Te halor jong kane ken ke bas mo lungo teng teng bakumno kimia pe phang bat kat kane ka jing jinjar kat kane ka jing tuna kam kat kane ka jing hiar haka yo ka kot iki parado parasnam jungi henrei dang yai le susu ban ai min sim iki bar jela ban ai jing kersan iki bar jela ha hatu kamdon akor mo ha kata kapriu kamdon akor kamdon puram mo ba ikat iki ofisar mo kumnu badai ban keren kamnang ban keren kada bentiu kada bentuj ha kada biak hakmat jungki ofisar karena kaliang jungki kadai bayo order na pokut kat kumki order bayo na ka sarkar ki pendap ya laki kamra mdei judai ban le kum tu pat kane te nga penrem sisa kumki ne ki jingle jungki ne ki briwem na kaliang junga te nga da penrem sisa nga tharai bayadei bat kane kam hanga simet nga smong kabadei balale ka sarkar namar habang yat ngiyeng ngile thiet jing thiet ngile hayo hahat tang banya hapo phutpat ru umdon jaka sura mlai lenti ha ap subun tang de kinong di sudah jadi baya ailat si ailat nakapor sa kaporam mut nei ken nyayat ki paiba nei ken li thiet jing thiet di maki te ki ban jenja ha banya banyeng don su ta ka khut ka supa kam don su apo sor namar bele la bun pala kini ge rencau rumcu hadu ki ban ki jet benru jungi pada bun ki barjela pat fiam da village mestap am fini ka jing jabo jing small tung te ka tu ka jaka ke baya di bam di jan ki ya di jing diam tu ni te fi jing jabo jing jakhlia te la dei hok hi ban le ka ban dei baya dei bat kane ka kamem hab ai jing yaro ya kane ka sorka ka bal asim ya ka sinjam ka ban dei hapi ki parlok kamtep kanungut fis ngudai num dei andre hangang as ngudai namar bele hot don kam ya ka kamai ka ji don kam ya ka yo ka kon don kam ya ki baduk basuk bakin yo ban kamai jak po kin la ban besai ya la ki kun kiti bak kin la ru ban pha skor
eki khun kti jongki henrei om baong ba kumbaong mo om baong ka sorkar iki paradok parasnam iki briu lajong ki lalit berat sanala henrei ki la penbiang ya kata ka systematically ya kata ka jaka bandi jing dia ya kita gidukan na benta jongki kamle ben na kalyang jonga ngai ba klem le ben kita penyarong kita penitenat pensubaya kata ka jaka henrei wala kata rukim hun to umhun umhun te umhun henrei ban ai pat ban ai jing kersan pat iki barjela ha klem ki kondon ein klem kot kisla ha katu kalong ke bom suya hap but nakadaw ba kidon dakat tu kane kithei khase jungi kiba ingkhong salang mat kibam don shu kata ka jing sthu haka im lang salang kibam don shu kata ka jingkit kli na banta kari baka jaj benreu na banta ka kundo si ab jungi am ngila benwan ngila kan sapoi kapor ba kan wan ra e ka jing e ka bakrau akan e ka jalabe je jungi kala benwan ra e ka jing mensau ka bakrau na banta ka jaj benreu jungi te skei ken ngin yakran habaki long kemi jungi habaki men para jungi ha ngi nakaliang jungi kat bala ngi dang yai le iki barjala bangin be krat ha ba namar balai mde bangi bisni ma ba kinyo kamai jakpo kini kun samla jungi kini gi long kemi jungi kini gi baduk basuk ki parado parasnam jungi henrei don dakatu kane gi briu pade hamtam ki thei kasi jungi ki ale bet kumno ban kudup ban pensaan ya ki menderi hmm? Nakapor sa kapor ngi jiyai keren ba labun palat ki barjelah ne nakapor sa kapor kidang kharoi sidang kharoi nang bun si nang bun henrei wat kiseng balang rumah ki yai treistom nakapor sa kapor balik kenra license ban kenlik kenra iki briu nabar ki basuan rum tu hagan ga jala klem ki kot kisla ke babiang ke babit mo kidang pha dan si dan ski jaka jungki nei ki henrei adin bangi yui but don pat dakatu kane ki thei khasi jungi ki et the min sem palat iki bar jala haba kumne se ikin ngin la ban te la kam ikini ki bar jala akan ka jala bai ya jungi hatu kamde ki kan saab ja jing ya kan ka jej ban riu jungi ha kanu jing sne ki tu ki rang ba ki bayam pajunut bakimyo ya ka jaka puta bakin la bende lagi jing di la jong kimyo ya kata ka dukan mo kebalasna la penbiang taka muda taka municipal Henry kiyo de ki barjela ar lai lai teli ha ki babon hi ki barjela ki layo lut ya ka COV Henry nakaliang jungi parado parasnam jungi kidang bon ki patyo ya kita pada umdon ban mi sakmat ban ya keren ban ajeng kersan ki ha atau kamde ke bapun sulunga atau kamde ke bapun sudom pun su bitar abang yui akum kini ke jingca jaka ban mi banyak tai banyak keren banyak pan naga sorkar bade ban kum ka hok mau bade ban ai shua ki parado prasnam ki trai di trai muluk ki trai jaka ki trai snong rai ya khun penban ya mi ya that ya kadur kadar ya ka long rening la jong tang na benta ubar jelas isngi hmm? Pinang kumno paralok hato pim sungu dom pim sungu serai habang yui yakum kini kitei kasi jungi nakiba baret ma habang yui kumne kaba lapau sakiba buri sak kanu tharai ki adon ha
Kitu te besupau kemat kebaret te sekibaburi kat nungut tharai la ya kamlok kam tengaru iki bar jela nimla su ban batai habang yi kumne padengi hap pensai hap mi sekmat em banya keren ban penrem ya kum kini ki long kemi ya kum kini ki jat kenthai jungi kiba mo kiba ya le bandi lilam ya kari bakan jat benril jungi te perlok saya komen na kalyang jung siaru saya penpau ya laki jing sngau jung piru pisu kumno baya dei bat kini ka jingle jung kini ki thai khasi jungi mo balai hadu kane kia le ban kuduk iki mender pat ngayal ngayu i bana kapor sa kapor kini ki thai khasi jungi mo kilas dang ban du ban klet ya kata akor ka burom jungki kumno ban keren mo yaki bahe lane yaki men ki para itu ki officers ki batre hang tu ki bawan ban khenra lane ban penbej di mano di ki parado parasnam jungi yam di ki men para jungi yam ha kim di ki briu sisngi ha di ki tu hi ki bungin sa don kami ki di ki tu hi ki ban yarap ingi di ki tu hi ki baju yarap hi pat na kapor sakapor ki tu ngi di ban buram da kile ka kambam dei ngi di ban kren da kaktin da ka bas tu om ban chu tim si tim sang om ban chu mo ban chu penmi kaktin makor hakmat jongki mdi bangaya sya yanu yanu henry hakane kapor te ngawan ban penram ya kitu kithai kiba i iki mender kiba yale ban di yala kari yala kajat ban riu lechong lada dei bami ban ainya kum tu dei na ba parado parasnam kanu tharai jing yaro ngila ai wat la dei kebabak laru henry na benta ubriu mender sisngi ha mdon jinga de eru among habala kalil nakaliang juki officer fia de yu bat new breu haba ngi khlam kran yipi ngi khumwan ban kran yipi ha ngi wan ban kran yu ne mentangi kran yu ne fide mano piwan ban kran bon wan ya ile persya de nakaliang juga kaong em ngam de de badai basu ya song ya di jingdi lang ne po madan te perkhat ma pila ban ngai ha basia dia ya di jing di lang hapo madan ha pila ban ngai bakadai kumta hadu benanda kanwan ya dait ya surut kanwan penmi tin klem makon na benta jong ban ai min sim yu wat tieng remong beli me ting ej baha ha beli me tieng ha ong bait mong ha ai min sim yu ban ya tainya ban ya ainya bat ki parado parasnam jungi kata rukidi ki officers kimde ki bri ki ba red kerdan kumde kumtai ha dia u kharsana pha ha ani jingsung dada jingsung gang mo hmm? jingsung he to ko priu te la lo saba palat te prolog saisten akan kapor nga set kumut skor nga set lut tep nga keren kumno rum stau shu akan kapor mentala jin stayo nga yo biang kli te ban chu tep kamen sim jonga mlasha amla ban chu snap yakum kini ki jingle jung kini ki briu habban se habsia mi la kaya mi ban ya keren mo ban penrem yakum kini ki briu ke don lang kan ka im lang salam jungi ten aka juga por ngan ya pet lang ngan puli lang ki komen jong piru te ngan ya beteng ya ki mat mo aka juga por kadai kata ini jiwa mo yang kadai kata ki pai ba khasi ki dei ban pai boycott no ban thet na kini ki dekha
Nakaliang jonga nganong pinay. Daw dekarne daw kasi habawan dakakor kaburom dakiwan kat kum ki kondon jong ka ain ban syong di ban le business akan ka jela umdan bakang mo don bakang su serai su dompat ya kum gitu gitu breu ken basuwan klem ki kot kisla kidap ki pendon kampat ya ki thei khasi jungi ya kum ka license kum ka business license mo ki pendon kam ya ki ngamte bhakanu karukom ha ki start bah Indonesia ki senpu bat ki thei khasi jungi ruki ha gitu ki bar jala kanu tharai ki layo ban bam na ki ha ki layo jing siu kanu tharai hadu ba kim le ranchu ban mi hakmat ban pen pau ban that yala ki rong phong la jong yala ka long ren ning la jong hakmat ki tan san social media ru ban ai jing kersan bandarap jot na ban tau proses ni kadon ni salendat te sana ngai komen paralog bayade bat kaneka mat mo atau kanum ap jingma mo ya kaneka jela bai ya jungi lada ki thei khasi jungi kumne si kumne da ki ai the min sem da ki ai jing kersan ni ki bar jela klem ki kondon ain klem ki kot kisla ki babyang ki babet bat kalaru ban poi kata kasngi ba ki parado parasnam jungi kinum don jakashu watang banri no slap nakasngi ru hari la jong in salong kum ki marau jong ki nong wai tang nakadaw jong kini kiriu kun thei kiba wan sim kabu tang jadba kilong ban keren kinang ban keren klam da burom mor keliak hato kamdei kata ha te hai paralok te wasungoi ei paralok ngaset kumut tep kasur nga fi ayo sungau na am andrei akan nga por sisa kada su khia sha ta kam sem habang yui ya ki parado parasnam jungi ki along to ki bayale bandi yala kari la jok pat khamsu senei sisu pat nakaliang sarkaru kaba khamle siliang hi pat habang yui habang ipet hakoi kaliang kumnu ki barjela mo ki ayo lut ki babun hi ki bayo ya ki ayo lut ya kita ki dukan jungki ya kita ki jaka jungki bandi jingdi apo muda Rai kumnu pat ki parado prasnam jungi ki mio ki babun ki lempat yo ya kita harungi hapok ya kita harungi hap penrem ya kan dengan sorkar de ban le siliang yan yo kham tam ki parado prasnam jungi ki de ban penbet penbiang ba ki de ban perkhat ba namar dakiu ki parado prasnam jungi ka jelaru kan kiu ka sorkaru kan yo nam kan kiu ha daki kamai ki parado parasnam jungi kaspa kaphong kan ne kan sa be ha kan ga jela be ja jungi lada ki kamai ki bar jela kaspa kaphong kin le ra sa jela la jong hakis nong ki thau jung ki hi kin le ra kinum there hang ne kin kamai nang ne kin ra ha po jela la jong kin ra po hakis nong ki thau la jong kin pin kiu ya la kis nong ki thau la jong Henry da kamai ki parado jungi am kin the kin pulut hang ne hi apo jalal jong te
da ki the ki pulut ki kamai hang nei te manu ban kiu ka jalai am ha kan kiu ka jalai am ha jing yo nong kan wan ki pai ba hi am haba ki kiu ki parado parasnam jungi ha kini ki bar jala kamai hande fi mut kin pulut hang ne ha kaspa ka pho baro ki lara lu long kum ki parang min chua ki wan senchar don bor hane apori India ha the British min chua mo ki lara lu kaspa ka pho jing don jing am jong kan kari India ha saduk am kari India ha ka jela me khale aru kan salong kum tu lade ban ai lat suai ki parado parasnam jungi lade ban pe kni pe pinya sua ki parado parasnam jungi dei nam pai ba ha kadai nam dei ne kum ta to ang pi ha pe haki puli puthiru menta pori India ka jela me khale jungi kalahiar satrai ha lada ki bit ki biang ki kamai kini ki parado parasnam jungi ki kamai na banta jung nu na banta ki khun kti ban pendap penbiang yeng asam ban paskor ki khun kti ki parado parasnam jungi dei ki tristom ban pha ban paskor ban pendang pestat ki khun jung ki bat lada ki bit ki biang ki pha pulip penbit penbiang ki khun kti jungi ki para parado parasnam jungi manu ban yo nam ka jela ya ha ha one medium adam bit ha mano ban yo nam mano ban pau nam ka jela jungi ya lada ki parado parasnam jungi ki kamai ba kiyo kata ka jingyo ka babiang ka babit haba ki tristom ha kane ka spa ka pau kin pulut ha ki khun jungki bat pha skor ban penang pestat bat haba kinang ki yo kata ka jingnang jing start ki khun kti jungki ha ka jelahi kan pau nam ka jelahi kan wan ka jing mentoy Andre lada ki bar jela ki wan kamai hang ne kaspa ka phau jung ki bar jela ki le ra na ka ne ka jela jungi sak ka jela jung ki kin le pen kiu ya ka jaj ben riu jung ki Andre ha ka ne ka jela be jungi ngin ngin sa nang yai ngam ngin ang sai tulun ngin ang sai hap syakariat na kata ka daw ki parado parasnam kong san ngide ben le ngide ben ya le ban pen kiu om ki bar jela Andre ngam tep nakadaw yu kini ki thei khasi jungi don nakatu kan nengut ki ba the min sem bahai ki bar chala tep kalaya bang yu tep kilaya sabut yu tep ra te prolog te akan ngapor tangkan nehi sana ya ipen pau haki comment section ya laki jing sungo jung pi baya debat kane kamat mah katu ngalak keren ngalak pensai te set skak kumut pun pun ngahap kat sua lepas keren pat sibet mah te dan ki bawan dan ki balet dan ki bawan dan ki balet ya po live stream jonga tambah duna ba ki likes ya lese kim stanat ya lese nam danang than ban pensyai ba ya de bat kane gamat ya lese ga khlem la ban pensyai te wat ya smo ye prolog sa dang ai comment dang ai like dang ai share saya le ru ban subscribe mah kabadai ya ba jai kajing keren jong kadai hi mah
Kala persyang hi bangan pensyai hendrai ngam dade e ubru banang bastat palat hendrai kat kum kajing yui jonga mo habang yui kipat yam donut ki paradok parasnam jungi da benta benyo ya kata ka ban pendap ya kata ka yin kasem jungki ong ba ki kwa ban suyo da ka ba jing suk hendrai da ka jing tristom mo wala kata ru ki miolat hakari lejong apo kundo siap lejong akasnong katau lejong kiyo penban daki barjela bat ban ai jing kersyan ni ki barjela ru ki babon ba ki ami hendrai ban ai jing kersyan ni ki paradok parasnam pada ki duna ba ngala banong umdon hiru ngaklem yu hi klem yo hi hiru yanu ru like tang na ba PS lingdo ngai ba PS lingdo te ya menai lawan mi lawan pet lawan kemi lawan ai jing keren ha tang itu hi ngai yu hendrai ya don dakatu kan nengut dakatu katu pongut ki adon dakatu kan caka kidi parlok jungki ki paradok parasnam jungki ki baya judi lang ki baju ilang man kasni kiju ya keren lang hakapor ya di jingdi ya priang dukan apo kandai lat hendrai ngami pat kawi kalong kemiru ban sendai ban mi shkhmat ban keren ban ai jing kersyan ni gitu gi ba mo gitu gi kong ki ba pat yo ya kasi ubi pat yo iki dukan hendrai na benta ubar jela pade ki akoloi bah ban mi shkhmat ban ai jing kersyan bat banda rapjot te halo jokane gen ke basu khia ba mo kat kane ga jing jenjar ki paradok parasnam jungi ki baduna kam duna jam hendrai de ki barjela ki wantu ya ga jak pliang ya ga kamai kaji jungki paradok parasnam jungi te tangun tai ya kan ngapo saya ibeteng biang next mah te sai sen kublai sibun kublai si ajar ngi pilang baru i piwai ibalawan ban pet ban skap ya kini ke jing keren jonga te sana ngai thia so i perlok parajar mah kublai sibun de ipi mah thia no mah te gitu ki pat bamja sana ngai bamja suk tu ba mulit thia no sana ngai thia suk mah bye good night baro good night